ki lightly ki seng ke HNYF HYC FKJGP lembat ki nosin charge nong na mausin ram menda ka singi ka khatway terik ujamang kila turkindet sha ka yeng sa menteri ka tanan boarding uba amet ba lingdo bandawa banweng no mardor ya ka company Sai Computer Limited halor ka jinkyu dor kinsan kabay boarding nadu bashimti ka te ka company ha kani ka sngi lalam khamar do uba kelang thongni ubadei u advisor ka kinhon seng bhalang maukarwat CNRD block haba crunch kilat pathai khubor uba kelang ulapin pau ka jing persha kum kirio pajba jong ka mausinram subdivision MPDCL ya ka jing IT jong ka sarkar shaka Sai Computer Limited bat kila dawa banweng no mardor ya kani ka company Baik dulu, baik ulang. Toh nanti itu cuman obai cuman yang ka kedua sembarang apa mau senram sinak blok. Beri punya mana apa okey. Ya jadi siapa pun nak tebu. Benar tu buat apa man? Kalau mbak tu jangan mbak. Dan tu dia nak pion. Kasi saya tak boleh langsung sudah di sebahan ni kumpulan Ngai kumpulan yang kumpulan. yang kumpulan Lawan lawan apa? hari ini bakum ini news bagi ledan hantu ini semua kumpulan dia dan di program ini news ini semua Ngai nak wan hak sih tadi. Ya, nanti last saja last Friday. Kadang wan kena. Kadang tu Friday. Kita jadi. marhagat hadisa la yakun di phone mentah di phone la sha kalau saya ini kemudian next day ini kami lapor kan Boleh saya kata sahabat itu dulu. Pergi dia kembali kalau nama bagi syau caman dah seperti kita dan nanti. Soal sudah profesor long ni. Kata main kemudian nama bagi. One on two live je. Ya. Arbiter Kan kalau kamu sudah ingin dia way Christian ada begitu kan apa je biasa. Kita sudah mesti kita kata mesti. Kalau Okay, lang baju naga step Leo ya kaban wan hang ni ha kordop jong yeng jong Power Minister ka jingmu ka jongi kalong ba bangin pelong ya ka dharna kata kalong ban penpau ya jing persya ka jongi kum ki penhun sang balang haju kopor kum ki pajba jong ka Mosnram subdivision MPDCL Hakajing Syah kenika seni kam chimdei tang yengi ki kunun sang balang kabomot ia ka HWC H1F bat ka FKGP andre rengkat bat pajba rekomba ni soto bakadon ka blok dikumta ki pajba kidan hangni kidan hadian andre hangni menta nidon yo menteri jong kawe na snong ki baha popo jong ka Mosnram subdivision di penpau ki jing so komen bagi dan lang bat ni Hakajing Syah kani ka poru ni apen ka ladon ka jing lang bat ki nolam snong ki pajba jong ka thi ka than bani wan mi ha kani ka kani jaka ka bamta man penlong ye kani ka dharna ha kani ka persya jong kani ka khodop jong Power Minister jing thau ka jingmut ka jongi kalong ba hadin ba nakliang jong ka sarkar klaim de shim ye ka consensus jong ki pajba jong ka dong ka than Mosnram Rainikor nang ta kondisi me konsensus jong ki nalam sembalang ki nalam snong ki reurang ba lasule thombor da ka ba ki suwan ban IT bet ya kani ka company Samboarding Electric hangti ha ka Sai Computer Limited ka bade ka company ka ba nangthi na po UP ka bade nabar jala Tolong ke ka ba pensmokhya ni ba nakliang jong ka sarkar akasitrik jong na mumba kala sukunbi bet ya ka notification bala IT ya kani kam Samboarding Electric na kakti jong ka Fetco ha kani ka company ka batmai ka Sai Computer Limited tay na kata kadaw nakliang jongi kum ki sang balang nakliang jong ki sunjuk ki clean senong kum anglei ha ki media bakle ngilai baniki persya ya kani ka benta Henry adin mangila persyang baniki kam simladan kunu ka positive response nakliang jong ka government Hoy ngitip ba nakliang jong ki kinomay kmat jungi ibade na po langren
ibade na po ngarambut po ranikor mau sendram mau plang ki bala persang ban kren hamtam ye ki bor bahalor andre kam simla dan gunu ka positive signal tenak ta daw nila pelong ya ki jeki ya ke public meeting ke bahe ang ti po mau sendram andre kataru kam simdan ka positive respond nak ta daw menta kesni la simrai daga sur jong upaj ba rengkat ke jingkersan jong i kum ki penun seng balang laitli ke seng balang lawan hak ni ke jaka ban penpau ke dak jong ke jing sokya ke jing persya halo ke jing IT jong ke sarkar ya kan di kam samboding elektrik hang ti po mo sunan vision sak ni ke sai kum ke limited ye kita ngatarai ni sotu hiba ka jingwan jongan ke sai kum ke limited kadai ka kam ban business bahkan ngam tharai ba kani ka sai kum kan wan ban ai ya kata ka quality of service kumba kalong ngani tu ipi ba kalau don ke jing punkiu bilai shabapalat bat kumba kalong menta omdon BPL shu hangti po mau seram subdivision kipat ba man kisngi kila phone kila ot shangi bat ngila sakiro ba menta kamdon shu ka BPL hangti po mau seram ite bangti bo mau seram kandai po persen ngilong ki brik bedok bupon ki di gnong rep bat kham tame menta le pinyu i ke jing sangsot jing bri jing yanti adien ke jing hiar jong ka yo ka ke jing hiar jong ki marep ke jing khang jong ki bordar hat ke jing khang jong ki bordar bo kumta ter henry lawan bon penkit ban ternrong susu ye kene ke jing kit ko khia sikilong yang ki bedok om tang kata dang ha kini ki kindiat dang kindiat sngi la persangru ban wan sha ban lej ban survey sikisnong lemba jong kata ke vigilance committee kini ki vigilance committee kila lej sikisnong kila rung sikisnong rengkat da ke jing senran jong ki pulit bat om tang kata klaim da yo bor na ki do persnong klaim da yo bor na ki nang langsnong kila rung hagi yeng kisam jong ki nong snong jungi hangti ban le ta survey bat ke ke pen bitaringi kelong ba kila dan kuna da kila dan kuna da ka dor ka bahe arpo lai po jar ka wege ngatrai kiso tu akin nong kandong kidon ki ying sam ki ying kho bongi hang thi kisam yeng mo kisang yeng bo ding kisam siar ki pankhana kidon sabar ki haban connect ya ka sibol arbol yang rela kini kisai lomba ta ka vigilance committee hilap ndak lalap itu ki yeng kila fine bat kila okay dan da ka kuna ka bahe haji sha kila dei ban lada ka don kum kata kila dei ban pha shwa da jing tho ban islok shwa bat ki dobar snong bagi nong lam snong andai kam simlong kum ka hanri da ka bor kila lek ban rung hagi ngisem rengkat da jing senran jing kulit na ngasmo ban penrem ya ki polisu ha jing sha ki polis ki dei ban ai ya ka jing song snan ya ki pat ba nong snong jong ka thi ka dong area jini henry kini kilawan ka uniform piso tu hi ba ki nong kendong ha bagi ui ya ki bri ko pong uniform ki tieng ki sme bat om tang kata kala jaru ya we rong ba snong aba kini ki haba ku ki polis po mo sunra ma jinglam jong osi kilalet ban peni amut banong ban penting ben sme da ka ba ong ye une orang ba snong we ne orang ba snong ngam pa mo pagurteng da ka ba ong ye u ba balai pi obstruct lane pi penwit ya jing terekam jong asai ha jing isa orang ba snong ani tu dak pasai ba syam la dan gono ka jing mu ban obstruct andre ha ba ki nong snong ki ut ki nam ya orang ba snong ngin le kum nu halor ka ha bere bat ka bilai mar kala kiu kat ne jubab ke jong orang ba snong kolong ba apswa nai pat siu ya kan bilai namar kadang don ka kunrum kenram kumne kadang don ka jiki jongki sunjuk kli nang snong kadang ka jiki jongki sengbalang apswa tak hadu ban don ka jingya penbet ka biang na ka sorkar bat ki noilam sengbalang ki noilam snong hangti po mau sunram solution kata ka di jing ka di jubab ju and rail long ba kini polis kelwan ban penting ban slit ki don ki ramba snong ki haba ki wan ki tieng ki kunyo ya kum gani ngasmo ba
kesorkar ke ban ki bor punya ki ban ki ban sim ki ki bat kham tam e Itu mengganti penduduk kaum West ke ego pusoi itu. dan sepang hing ila ulah khotcha yini kum ki noilam menteri bat nilai keren i bat ila buru ya ka appoint ya ka por ban ya kendu mentah singi ka por khat arbije nam sempat simlala ban ya keren ya kenu andre ni community ba khar arbije kan long ka je keren ka basiso Jawa ini kan sesuatu ka hijab. rengkat de jinggersan jing ba rengkat je jinggersan jing nong lam snong bat khamtam na leng jingi kum ki gunun sang balang nin haban sim ya ka jeki ka bateng e bat om desu tang hang ni ha kherdop jong ka yeng jong formusa en ringin tur hakmat jong ka sekretariat ka bari ka yeng jong di ba ban penpau ya kata jing persya jong ni kum ki nong snong jong ka han mo sundram ba rain ko. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school with friends and a little bit of hope. This is STEMS, our ride, our future.